Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin bami ka jingkali hapo kayang dorbar parliament halor u uranium ha jalla u president ka Khasi Students Union samla Lombok Starwell Marngar mentag ski loong ba KSU kan om island de lele banti yaw ni marpo kandau habai kran bon unong ai khubor u samla Lombok loong banadu minchwa agipor jong ba hoping stone lingdo bat go kong spility lingdo langren ilayang scam ban persya ya jingti uranium nalor kata loong ba amla ban ya penye ko kot ka khia bat ladei ban khliap no ya gani gamat bat ban ya tai halor ki bai pat ki mat jong gajala bat kita ki long ban kintup no ya ktien khasi ha kharnet ba phra jong gariti sinchar bat ban ai ya ILP loong ru ba sarkar ka dei ban phai khmat ha ka puli ka puthi shu samla Lombok loong ba ka KSU kamdei ka kanhon ki sipai king atiar nrei ka king ya jing shisha bat lada ka sarkar ka thom da ka bor ka KSU kan om ban se ban jet da ki bai pat kilenti nrei loong ba ai ka por kan batai Haganu galanti ka KSU gan shim tangba kan om pendem haga bede ba gajing persya banti ya uranium kebanang kong ni shula yu im tu kadon gajing yatai gajing pu jingkali po ka yung dolbat an po parlimen yak bubun ki isu bat khamtam ni ka ni paweng gajing kali halo kene ka mat bede uranium po ka jala ka chungi tingi yu iru ba na kaliang Menteri jong sarkar wong ba ya kata kamat banti uranium po jala jungi pensam la pendam ting i kani ka pausai kalong ba jing temu sarkar dia kalong ba kamasam la song krikti kamsam la song thai bat kaya persang ni na kapor ya ka ba kan yo banti uranium ma dapat yang jing persak ke bajur ti ha bedai bat kani ka uranium kumba kaseng bobon balang pat ba jong brinyu trip ki sakhi ya jing yang rampa kating persa nadu ki post nam ki on swa aku tu kupor bala khamdan senda pat ke KSU na ki nong mi khma pat ba kalong stang mai ju pink store nong do bala bang kwai dar ble angkat bai kong spriti nong do langren ni bala bang kwai dar ble pat kal ke ying ka sam ko jong ki tihot hakpor ba iklat no ikong spliti bon bu dak jengkeli la to kanogrem bayadai ke uranium an kadat chanu handai nakaliang jo ki isu nukran ka basai ba la dalong ha knu kalentiru dangi hab ban perkhat ban jam dak no kalentiru ikran ka basai ngi ong em spang uranium ngan kren ya kata kalong ngan susim kanuksa dang haki asna mon swangi dang sakhi ne ka khlam covid khat khandai ne ta coronavirus nim kwa pat pa ta ka wis pat ka khlam ka banne de ki hajar snam ka masa kejap ya kejap penri ko jungi lang ba ka bi uranium ti ngedam la ai ban ya pen ya ka kot ka khia ba ka jing im bat kata ka jing mentoi lani ngala man ong kum ki Ukraine ka por support ba kata ka national security jong kesukaran dia ka security jong kesukaran dia benhab ban long lang kanya pat daki porok pasnam kujungi ka jat pendri kujungi ta da le ngem laban pria tika nongrim ka basai ngi jupa na ka por support kesukaran dia na sukar jalaru kolong ba kan bahas sendan bakin klip lama no bakin klip no sendan ni kalau nong ti uranium pok ka jala jungi ai kan keren ya ki wi pat ki isu ki bedai pat ke puli putih biadai pat takimat pending jin tawa jong ke chat beri wo jong ke jala bro koi kham tam sekarang dia kalong ya ki aktali ke solution ba kum ka jala bro koi long ba ka sukar jala kalapha kata kalong ban kun thop no ya tin khasi hak khnet ko pra pan pentri kam ni ka ILP po ka jala chumi ni angnut ni kita ni khlam kren pa ni pliang hiru abedai pa ka syurnya karen phakmat sru spang kita ki jaka puli putih kiban wa ai shu kita ke jingera ka jala bakana bansna jaka puli putih babet papiang ka ka jala jungi te hello kata ka pentang keren ni ki balong shai balong bet ki balong nam ta ka jing bet lang jong bar khot ndai bai dei bot usyur ni am ong em kata kalong kerwo ka basai na kaliang jong ngi kum ka seng ka mang yang ramba bro sakata te hot ki don ki baong balada ka sarkar keberon kobat welcome joko sencar kadar kedoni kobor
kadon ki sipai ki suar kelak ban thom da kabor handai ngi ngem dai kita ki sipai king atiar ni king ni kanong rem ya ka hok pa jing sisa tela ka sekarang dia thom da kabor ya ka ei ka ba ngi persau bat ngi persa halor pinong rem ki ba sai ba bet ki bangi i jangai ya ka ei ka ban sajia ya ka la sai la sisni jangan chat penri lang ba ka bi urniam keren ka ba sai ka long la ka sarkar india ka thom da kabor ka penon kam da kabor ngimmas de ngiru haban jet ka wai pat ka lenti ai ka pot kan sabatai ka lenti ba kumdu ya ban jet rai dan leru em ba bi dai bi surni ngin pendam da yang ngi ban hab ya kon la dai ban yang stang mar wei klep mat ka ba khat dur compare ka malai dengan compromise da leru em ada ka mat ka isu ka ba ngira yang raba antara pau tadi kisnam tilang ba ka ni kasi ng soban pa ng karwo ski perlo pasna ni sotu bat ni i na ko por support ba ka sokar dia lang ba ka ka UCL ka jupanon kam panmi ka ki ken hon ba per hap takin hon sang balang ban tang khu pram ni ang soban bu ka ni jing kapat ka baret jong perlo pasna annai no badang nga ka terap hakata ka jing syapan syak ciri jong kebut jong sekarang dia pengen om senam perami ini tong ini yang teli kowe kalau ni isu pan ong tang kowe kentin MTM spam uyurnya ngiklet itu kaspa ke keluar ke pau ke ba ke sarkar dia lembaga UCL penbi ba pentami ni tong bu khama ya kata jing song sengai bat jing song scam bat ngin bu khama ya taka kot ke kia ke bolong ko spa kerpang ke boleh ahingi ngin bu syarut ya kata kaspa andai ngin bu khama jing scam to beri ba kacat pen ko kerpang ru khamtam ekonomi khama ngatarai yi polkalti paper ai ke long ken kren ka basai abasit basai khama ro pai ba bat ngabu tak jingkeli bat ngin sepet kat longut na pleng ki ru phongut ki banut ban ong em spang yoronem lane ki ong ngin nang perkhat ngin yang perek tengah ngok la dak dan ta kata jing sotu ka bacanai ka basai ka bet ya kala sai le singi jong kari ba ka jat pen reu sngo ba ka yang ka don ka dawa ba ka khot wa tek nok to an du gun kren ba habasit basai laki ong em me hot spang yoronem ma bro sta ka don ni ba long yang pedeng ki bom kren sai ki bo ong ngin sapet hendai ngas ngobot ong hakum ka ne ka por kham tam be dei yoronem kren ka basai ka long ngi kwa man i kat not pedeng kita kan rop ngot baslan ki bat ka banut ban ong ba em spang yoronem kumma umai pingston layang raba wat adu ka klip mat senok anslah jok partai bat mentangi ibe gedon arngut kia mali ke badai nak sen ke jongi te nak le ke jong pin approach nyam syaki ba kin pen pau ya kata ke jing persya jongki berkentu sarkar jela bakanam ailat ban wanti yo yorani hi kam na dei ka kamram ne ban kina ap hadu mangali keren mangi makin persya ya ke jingti yorani miki kitep khamma ki thu khamma ya ke jingma ke jela ti yorani padai lo kata bentang sekre nang kong ba kat nungut na peleng kin ru phungut ki banut ban ong MTM spang yuronium kata ngi kwa ban i basit basa kamni chu ka por ba kini le drama kini ong ngin sedang perkhat ngin sedang pej ngin sedang bisar handai ngi ong ba di ka basai wat ka sarkar jala ya kita kin ru phungut ru ka ban sim ban adop kan kenjar solution ba de ban ong M spang yuronium ngi kran yi ki development compare kamele ngi soto handai uranium hingin ong bet em dalir em kata ke song jing stan jom kita ki nong khma la ka dei na knu ka parti ngan kro kan tho tang ki parti hindai na kro bet kita kin phomot ko ong kong kat ngut na pedeng jom ki baslan banut ban yeng khma pa ba abasit sai ban ong ya ko ngin le ngin nam sa panti na po ko pri ni tra